Ka Joint Action Committee jong ka right South Semper ka bagentup ya kiseng balang ba per jong ka KSU, FKJGP, HYC bat HUAM. Ne kasngi ka khatway tri Urisau kila lech Mausen Ram Police Station na marnakalyang jongki kila persya ban siu khajana sha usiem ka hima mahram sim shim. Kani karaja hadian ba usiem ka hima mahram ulalay ujor persya ya ki nongyalam ka JAC ha Mausen Ram Police Station East Khasi Hills District. Haba ajikran uba running kharbani bat uba Gilbert Kharaswai ki nongyalam ka JAC hadian be kila mi hathana jong ka Mausen Ram Police Station kila pensyai ha kila pthai kubor. Banna kalyang kipat ba lingba ki nongyalam ka JAC dan laylay kinam kan randien watla usiem ka hima mahram sim shim upersyang man penting ki man ujor FIR hapok ka Mausen Ram Police Station. Nakalian jongki kila yang ha kanongrim ka bas camp ban persya ban siu ya ka khajana karkum kinongrim bar ki kindon balasoi ha pedeng ka hima mahram bat ka right South Semper hakipor bagisnam baladam laong kinongyalam ka JAC jong ka right South Semper. Nakaliang jongi kinoyalam jong ka Joint Action Committee jong ka South Semper hadin ba naliang usim ulapha ya ka notice ba kandon ka jing krong khajana ya ka kwari badang hang umnongrim ka bahap apo ka jing pet jong sinang wa mopan. Naliang jongi ka JAC nglai syongkerki ya jialang bahadin nang ta hakat kendetrik jong benai beladam nialet ban ya kendo ya kitrai parmau hangtai bat kitrai crucial ban ai ya pentip ya ki ban naliang jongi ka JAC ki bahap apa ka super dalile nginam island hi ban pelong ya jing krong khajana daka office jong usim jong hima maram bat hadin bangi kendo igi tegi try jong crucial ngila pentip yaki bakim dai ban seu dalile ru shaus im ni maram ban haju apor ngila maham ak dua sengiru ya unong krong ki balabu daka office jong hima ba umdet ban krong namar ba hadu mentahi nginam dan apok jing pet jong right super bat ngim jidon ke khajna nadu menuru apok right super bat hadin kata jing lej maham ke jongi ke jing lej ban pentip ke jongi ya tegi jakai try crucial ngiyok menta hakini kendiat sengi ngiyok in shortcut naliang ka police station nang Mausen Ram Police Station ba hadim ngawan mi menta ka sengi ngiyalap ba usim la ay ngilang ba ka FAR ki laingot ki noyalam jong ka JAC ki ba ay jingkran hak do sengi ba ngilet ban khang ye ka jing krong khajana hak te jaka te umnong rem hadin ba la pengat ru yangi hagi la ay FAR ka section ka 41A CRPC ba naliang ka jongi ngipen pau ya ka jing pendram yo usim ya ka jing le kauput ka jong usim ya yangi hakisna balik nok ngildon ka jeki halon jing krong khajana jong u ka jing pan percentage jong u hari naliang ka district council badan buram kala ai ka stay order bat menta pat de ka jing le usim kalong bat penting ko tempan yangi bat ni pak saya ka message ba saya usim ba pi penting kat ba penting pi berngam kat ba pi berngam pi ai ngi kat no noti FIR naliang jongi weu nyomat nginam ki naman ngiyang ka hok banyada ya ka dong ka than banyada ya geriti gi dustor jo ka right South Semper te ngi pak saya ka kubol jo usim ba naliang jongi kinoilam JAC ha South Semper hi nyem dai ki kauput kumta ba nang ni sakmat ngil kat ang pidang penklut ngiru gedang klut kat ba pidang pencit kumbang ajukan hi barabor ba kum kinoilam siliang ka kiat asurok bat siliang patok kejingwan jemi jeng yang ni ban ai ka statement segi police department ban ditelang police department nala halo ka di jakot jong sim kapen pau sai kapen sat ingi kinoilam kumta ngi kentu yo sim balong kepala un sange no ye ke bakum kini lem kumta ngiru ngi ban sing hab yat ki wei kelenti hadin ba ngilayo ban yakhi ban persya abidai bat ka jing penmi notification ka hima badu sunam ar hajar apho ngilayo ban persya bat oj hang tu mari de persya na kalian ke hima ling bausim wan submit ya ke FIR hang ne pothanat bat hadin ka to ngi ki ka JAC lingba ka hima ka penmi biang ke notification lingba kitu ki khajna ban hamlum namta ka dobarat South Semper te bat hang tu ka hima ling bausim ulon ban submit biang ya ke FIR bat menta ka sengi nakaling jongi ka JAC nilai wan mi hapo ka thanat hang ne po Mausen Ram bat ngi kum ka JAC ngi suthu ba ngiem num le bakla bat kan num bakla ka jing persa ka jongi lada ka hima kanang yaibu ya ka FIR na ka por sa ka poru ngiem dom don kata ka jing ting lene ka jing smith mar ngiyeng hakanong rim ka babiang kata kanong rim kalong bakum mangi pensai nakapor sa kapor ban nakasngi sa kasngi kadai halor ka agreement kat kandai spa saw nadu ka agreement kat kandai spa saw ka hima
kalaburom ya kata. Ulapan mi biang haus nam ar hajar kahima kalapan penskam biang ya kakandai sepak sopsa. But hendrai kendit kensan how ne ar hajar ar pau penmi ya notification. But hang tu notification ru ulah kedau syai banga burom ya kane ke agreement ne ke soskular kabami no kakandai sepak sopsa. Te hendrai ngi ai persya na kapor ya kane kabenta kabake hima kampat sutu lane kadang le ya kane ka ban penmi ikini khajana per ngikum ke JSC ngina yai persya. But kajing persya kajongi ngi sutu bangieng hakanungrim kababiang. Lada ngi sutu lada kanungrim jongi kalong kababakala. Lese ngimnut ban ya sakmat kane kabanta. Badai kadau bakanungrim kajongi kabiang. Bangi ngina yai persya ya kane kajing le jong kahima. Kamtaman penmi yakini khajana na kapor sa kapor. But ngiru kumba ngidon ya ka agreement kakna sapsaw. Ni habieng hangta kanungrim jongi kade hangta but dada usim penmi kino ki FIR lane ban ayang ya kano kabantaro ni kum ke JSC ngim don kata ka jingting.